Kublai pigi viewers haganiga video ngan pin I bat ngan pun sutu yapi shapang kumno pin apply hagbede bat ya vacancy post jong ka NABARD de kumbangala de ban upload na ne ban pen bena shapi hagbede bat kini ki chispa pradli ki post ki bede haka department jong ka NABARD tepo meklaya kedon kawi ke post kata ke jong ka office attendance but kadan ke bapila ban apply nang ta kete ke post kan de matriculation ne ki bala pendep ya kelas 10 teng ne shwa bangan jam shaprang hagaban ngan pen I lene ban pensutu shipi balai kamlong lene balai kata kaling kamlong re ha bapi apply ya kete ke post de kendiat ngan ulei gini gi comments hagaban kaliang jong ki viewers gi beit ki jonga kila comments hagani ka comment box section jong ke video ke jonga di pinyu yang ne ni I di ba ngadang suyo shen ka comment I ong kumne ba hame klaya don tang kui ka UR category omdon jong ST kamut tang ba padap lai post name kio ban apply de hoi de pihak ban page ya ka relaxation jong ki on reserve dari nakaliang jong ka age limit kan de khat pradu lai post name de ka age of relaxation min page hang ne Cikam tanga penbena ban nga batai shupi ba kini ke post lada gadai na kabenta ka on reserve ni UR hoi gadai tang na kabenta ki on reserve hi te pila ban apply na do khat pra do lai post name but don't you shoot hang ne sani we spy card oi ba balai gani ka link kamlong re ne na advertise jong kiru kamlong re hoi kani ngan sa sob pi mo te wat nam slide ngan sa pni pi kumno pin le nang bo pin la ban apply na ko benta kete ke post but shu hang ne ngan um pule lut de kini ki comments te pi ru pin yo I hi sa ini way ai rap lang merthong ni di saus ngi men shwa wala to fake news te hak ne comments nga ong pi so ha lada pide ki viewers but kunjuru badi subscriber jonga wat num ya comments klumar namar lada phim tip ba lada phim lap ya jing shisha so ha wat num ya share klumar ki comments jongpi namar kan pen longkan pen kanum pen sultanan ya ki nong page bat kunjuru ya ki nong comments te ban kham so thu pin sobha ban keli da ka bashai but pila ru ban research hi hak be dei bat kani ke post te nagaleng ka jonga ngong sobha comments la ne ban keli tang ya ka bade ndei pin comments sang ne fake news nagaleng ka jonga ngong kanum ha namar kani ka vacancy kade ka basisha lada klem like kam kinumla here ban pen benapat ba ya kani ka vacancy post te ba pinlap ya jing shisha ngan pen I piang ne ba hatu kade ka fake news ne kade ka khubor ka basisha hak bade bat kani ka khubor like kam te nagleng jong nga kerpat session pat ya piki viewers baro somha bapin ya share like but subscribe khamtam e lada pidang dei ki batmai ha ka video bat ke channel ka jonga nak benta ki employment news ki banang wan nang ne shakman bat lada pi don kam ya ki jing tip ki babnia kumno bapin apply ke e ki bapide banle halor ki employment news ki baper pin so ban
bu ya ki comments ki jong phi hapo ki comment box section dre ngakar parit ye phi ba snobha wat num ya comments ki bom sop tanat lene ki bom ya ham ba ki viewers lene ki nong page hakbede ba ki video ba pher kitang katahi ale hangne ngan pin ino ya phi kumno ba phin le lene kumno ba phin apply hakbede ba kete ke post jong kanavat ti hakaban kong phi late na u google search nang ta sa type hang tei ba tho search type navat type hang tei navat te kanam mi phi shakni ka page pin page hang tu ba tho navat national bank for agriculture and rural development te phi click hang ne ba tho navat kan lam mi phi kumne page phin yang tei public notice ni ketika public notice kadai kejing maham shaphi nani shangi ki viewers baro nani ki khamtam ki ban supply nak banta ketika post sapona ban ba ngan su batai lengkot ngan pule ya ketai in detail hande la tapi kwa ru ngan sa batai phi hakwi ke video ti ka ong hang ni ba so ba wat nom bil ane wat nom ngop ya ki nongkam ba kila ban penyok kami pi hapo kanavat nani ki ba da website pi te kinsa shim haka kerteng jong kanavat te lada pinum yo jingtip ke ba shai ke ba tikna lengba ka office lene lengba ka department wat nom ngej lene wat nom sutu bakla ya kini ki khubor yang ni ngan pun e straight nani ngan ya big direct sha kani ka application pepika application pe close no ektu pin i hang te ba don't stop close no ektu kalam pishan ni yang ni pin i te kanlong gumne te pi click hang ne ba tho menu ba don lightly ni ki line click into menu te sa click hang ne ba tho career notice din ba phila de ban click hang ne po career notice pin i hang ne phi scroll showroom pe kanlong gumne dei ngan ong pi hang ne ba tho click here to continue click here to continue te ye ap spang sawan ni pi shawi pa ka page ni yang ne kalong kum ne ka page scroll kam showroom khandian pin i hang ne ba tho corrigendum recruitment to the post of office attendants are jar of sa piprin ya ka notification but ka advertisement hang ne piprin mo te kani ka corrigendum hang ne ka digijing pen page khandian ka be dei bat ka post yang pimdan kamat tibekta namar kaman show kani ka post kapun banai ka salary batang 10,000 nari mata kala pun kiu mo te kata ngala pun tip phi ha katuka video ka be dei bat kani advertisement ting click hang ne batho apply here hang ne ka phisham jinjar khandian namar ba hang ne ka tho this website is viewable only in landscape mode te ngatrai baro ki applicants ki bakwa ban apply ki sham jinjar hang ne dei ka basuk hang ne ka dei ba lada phi penyang ka mobile ka jong phi nomlong re dei phi ha ban rotate leni phi ban pan kala haka landscape mode ka jong phi kanang ba kani ka website kan long leni application te ngala da one to auto rotate na u na ka mobile phone ke chonga udon hang setting hang patho auto rotate phi on yote komut sa pen kalai ka mobile phone chung phi pen kalai mobile phone chung phi pen kan riang no ya mobile phone mdere ban pen yang be ri pen thia la ne pen kan riang ti kan lam mi phi komne ke pe kalong ke chonga kalong to kumno pat chung phi komlong ri baro kalong mdere bomlong kalong be baro khaj ngai phia ban ne hakani ko mo yang ne pin yu yang te date
of online registration kan dia tu arterik na bishpo bat kan kut pade hadu ka arpoitrik bunai bishpo nang ta kan don suka editing application arpoi sorry arpoitrik bunai bishpo arjar arpusau but last date ban print ni application form kan dei santarik bunai bakarui arjar arpusau jadi berpila de ban fill up ki application form pihak ban print okey thì có online payment pada pina ban siu ya có online payment ke jong phi ha kata na do ar tarik hi hadu ar pui tarik banai bespo ni kemudian hadu ketika tarik ke ba khadu phin le ya ka online application thì kum tu hi aku video ban kani ka video ngapin ni phi kumno kani ka website kamlong piong dari le hakani kom pila ban apply dan ni pila ban pendap ya kijindon kam jung phi bat sa submit ya ketika vacancy post te ada phi kwa kumno ban apply dan ni ba pintip kumno ban apply nang ba ko mobile phone jung phi so ba ban bu iki comments ki jung phi ngan sina kumno pin apply rei ada phi la ban open kumne ru so ba ban apply hi ki don nang te ki construction kumno pin apply so play ha mo ve gitu ki applicants ki bakwa ban apply la da phim nang la ne phim tip kumno ban apply so ba man comments hadu kan nungut ki tuan ki applicants ki bakwa ban apply nam ta ki post ban ki bakwa ru ban apply nang ba ko mobile phone ke jong phi ti sai sin pat ha ni ko video ada ban pensutu epi balai ba ka website kamlong ndai le ha ni ko dur tikna bi kan salong bat sa apply sai simpan lada pidang dei ki batma ya video bat ka channel ko chunga so ha ba pin ya share like bat subscribe na ka banta ki khubor ki banangwan ya ka banta an ai kublei pi baro ki viewers ki pe ka video ko chunga kublei shiba